yang api ircisha ngakwa ba pin skill tu ya kata ngam kwa baleno igito kibo jingge jong pi ngala khain ko ngam kwa ba pin di ta do lada pi tyang a bachin no ba nga shet gala ngam kwa ba pin kin no ya ngala pi klem per khat ba nga Bale mo films give to claim mo pikat no nas nak kirdu kijing kirmen rungam padu shisha ya pingam kwa bandu inda jing epic indu hang ta pin sas ngepu yang api shisha ngakwa ba pins give to ya kata ngam kwa ban le no ekito keyboard jinge jong pinga la king ko ngam kwa ba pin data dot lada pi tyang no banga shet gela ngam kwa ba pikin no yang ngala piklem per khat banga nganye da phadu ba phim one phai nga kwa ti plano ka por ba phin one phai don ki por banga snge khuslai le se yang a pi phap kai dang bangam sgeu we tang ya pi ngana lese pi pin dong kam pin mut ban ya don la yang api shisha nga kwa ba pin ngaw tu ya kata ngam kwa ban le no ekito keyboard jinge jong pi ngala king ko ngam kwa ba pin data do lada pi tyang a wachin no banga shet